ki khubor ka bate CTV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Kehinyo trap Youth Council Laban Circle ka ay ka jing kershan bupura ya ka jing dawa jong khasi Students Union Laban Circle ban kendang mardor ki brio ki basa ba shong be ain ha Max Walton Estate ha ka jing kran ba ka bati CTV ki nong yalam ka HYC ki la pendram jur ki bo sarkar ki bayada ki nong wei ki ba shong thap ha ki jaka jong sarkar la ka long ki basa ha Themator ne ya ki ni ki basa ha Max Walton Estate kaseng ka mahamru ki bo sarkar ba kimdei ban shimsting ban am hadu ban penkala ya ni ka jaka kum ka Themator ka ba ar bat kut tang ha ga jing thung yagi high level committee man penbe yo pai ba ki bam iPad yo nu so namar ki shukut tang ha ga jing shong jingalang bat ai khubor na kawai kapor shakawai pat tenat ba ke siu ko le hadu kot ne te bat kini mender sa be an hang ne tham kot tham sla bat ki sa penjobo ya kawa ke te kini ki nasi ki tunjuk chati sepo wa suwa mduit te nak liang jongi di support bat ngirap ru ya ka KSU Laban Circle ta khamtam nangiru ka HVC Laban Circle di support is not tilang yo lese kini gimender kisa angne kisa bean man kapor mentala deki katnos nam chu kilasa angne kena kaliang jungiru ngetre lang pressure hem nam ta ka bri new trap te kumda nakarpat ka bor sarkar pakan simkhia ya kana kapor bat ki ki jing dawang ne sikmat bat ki jing le jongi bat kamtam ini teli bat KSU bat HWC nomor ta ka bri jong ka jat meriu new trap yang karpat perdok pasnam subha hino bamdan jaka sa bawan nakini kitai nakidong gitan ki ba per ki bedai perdok pasnam jungi te bakin wan hang ne wan ni pensnai ki ying sistem ju piru ki sa ang ne ane la dei ka Themator ka baar am ka Themator ban kong te kumta nakaliang jong aku presiden Muhammad tengek kene sekitar puluh sekitar melak bami haduk mentah mene pelong sa kene kejaka haduk Themator la dep mentah pelong yang sekali Themator lagi dah kitin ai play expai la de bat KSU bat HWC Laban Circle bengin nangne sekmat nyetei sit rem bengin yo so kajing job laso kuntui katai asesan GS dongi bila keren katuแต่มันตะกะมีดดงนิวันหังนี้รู้นิวันนักดริงkersane ka KSU Laban Circle mo kum makile maki tengah so ya pat bakile nasna kayeng kum ni nong kaya ha makile maki te wat kata nomor ba nakaliang dong ka sarkaru kamla le ka KSU klabu pot khasan singi bakin be kini mo di bawah sa mender hang ni di kila bande ki bar jalane ki mo ya kata ti imam kumno maki kiyo jaka buasa hang ni kat bau khasi jongi pada kibun ki baduk basuk kisuan hang ni bapri isa iwai nakat napata kata ngapar kerpat nakasokaru lala kebal lala bakila kano kor kombak naik kila kano bakin be no yaki kata kajing yahap jongi kebaya menjur tam ndai lara kile kumni ta ngir miyaham nakaliang jong ka KSU Laban Circle kile kumni ka bahaplat nakaliang jong ka HYC jong ngiru menta ngia ringkat ba ka KSU ngile ka jing baha ki ai ka jing kershan ka ba pura ya ka jing dawa jong ka KSU Laban Circle ba dei ban weng na mardor ya ki brio ki basa bat basong be an apa Max Walton nakaliang jong ka seng ka pendem juru ya ke bor sarkar kibayada doyap doim yakini kinongwei kiba shongthap hakani kajaka jong ka sarkar la kalong
hang ni ban hathe motor kaseng kamaham ru ya ki bor sarkar ba kimdei ban shimsting mat up hadu ban penkala ya kani ka jaka kum ka themator Kebaar. ka themator kabaar bat kut tang ki jing thong haki committee ki high level bat umbi jo pai ba ki bom iPad ya unu so nama kishu kut tang haka meeting ban hakilat pathai kubur ni na kalyang ka seng ni pendam jur ya ka sarkar ka ba shimsting namar kani ka issue kalong kabala slamba ban ni dawa ya ka sarkar badai ban weng shi sandan ni kini ki briu ki basa bean hakani kajaka lam kumta ni na kaseng ni sap pani dakwe kilat kilenti kumno inshim kasenjam nangni shakman kani ka khubor ni ai khamtam me ya ka KSU Laban Circle kaba lashim ye kani kalat kaba bhatam nabanta kajat benreo khasi habai dei ban kani kabanta ba suphang kani ka kam kaba kini ki barjala ki bawan shong bean hakani ka jaka pan ngai khublei shi hajar ngu ya ka HYC Laban Circle bat nyewer ya ki parado parasnam ya ki tu ki baduk ki barangli ki bomdan ki jaka patang shi nong rim yeng ban shna bangi khat nyewer lengba kani galat pathai kubur baya ki bar jala ki la ban shong be an hakani kajaka hari lajong balai mangi imla ban shong kumta na kalyang jong ka HYC Laban Circle ngi khat nyewer akitu ki baduk ba ki dei ban wan bat ngiru na kaseng nyarap ban pensna ya ki hieng aba hangni hapwa Paksbaltan hangni kajaka Citizen first is our motto. We believe that our citizens need to be connected with government for faster and efficient service delivery. I am happy to announce that we are coming up with a dedicated CN helpline call center